rapden jongpi kadai naga gospel ka jongo Matias kalanong ka bakhat khandai kadakhat ka bakhat ndriu hadu ka bakut jong ka to kalan ka ba arpuar Matias khat khandai khat ndriu kadakhat hadu ka ba arpuar ka krim ka jong blai ko ong kumni hakami ro ko bai ulawan ulaong bo ko nang hikai babha nganle ka babha ayu banganyo ka jing bom jukut ulaong te u balai ba me khot babha ya na omdon u babha hanrei tang wei u blai henrei lada men mon banlik sat shakata ka jing tu sumar yahu yaki hukum ulaong yakino Ujisu te ulaong menam penyam menam klem menam tu menam sakilam ler buram yelok pa bat yela ka kemi bat men I yo para marjan jome kumbaya ladi utau samla ulaong hau ya kita barok ngalas sumar na bendang kena dan ayupat badang tuna ujisu ulaong hu lada memon banlong janai tu khelek no dino yaki ai ru kat ban kibamedon tu ai ru ha ke baduk men yok ka jing kin shauti habenen tu wan bodu yanga kadakhat ka ba arpuar henrei haba utau samla uyok sngow ya kata kaktin ula lekno sngow si naba udon shibun kaspa ngine doai ado kren bajan no jisu kiktin jong melong usok kibala pebi kejing suk kabadap dajor baro kren atra gin shashkor melong ublehi amen kiparabanyak kibadan hagani gajan mi hagawai ka sni lo ogaktin ka jong belai balawan uwai usamla hakmat jong jisu bad ulabu wa ya ka wai ka jingkeli ka ba kordor adu kata-kata kabangan le bangan yo ya ka jingim pom jukut bat ngalabu ya ka mat pedeng kabangan dia sulok papi ha ketiga janmin ka jingim bat ka jingmut ka jongka nan bu ka kentin pareng life with a meaning ka jingim bat ka jingmut ka jongka dengan ai ya ka jingkeli hapi kum ki kon samla ha ketiga janmin jingim kamot ayu kum no ngin to ya ka jubab nangit niya bun kat ni ngindon la kajong kajingmut kajong ka henrei nga ka di kajan mit ngan ya lam ya pi ya ka ka bo ujisu ukwa ban hikai yone usamla ubu hau ya ka ni kajingkeli ka bakrao do kata-kata ka ka bala pelong ya uni usamla bo un keli ya ujisu ya ka ni kajingkeli ka banganle namar bo uni usamla usnyo thu baka di ka jingim ka ba uim hasla jo ka pertai ka dei ka rai ya ka ka bansa jia pat endah ba ulale nasla jo ka di ka pertai dei na ka ni ka daw ayu nganle banganyo ya ka jingim bom jukut para samla lebhin puli bat pin ngam ya ka di ka tin ka jo ulai kidan lightly ki ba kordor ki ba uni samla udan kabanengkong uni samla udan ya kapor time kata kapor ka udan kadai kapor bo udan haka jinglong samla kamdan kapor ka kordor kum kapor samla kamdan kapor ka kordor kum kapor samla ka presbytery jongi dang kini ki kendiak sengi ngilabu ya karai bangin sya bang trekam hapo ka presbytery sanpo snem syapo bon kirang ba kamtam kitu kebaya ko akam kibaya kwa ban pengelai kata karai namar ba kwa ban long samla kemet kam syasyu kwa ban long samla dan por samla kadai ka por ka bas ngobang hado kata-kata dai mano ba kwa ban temen dengan penrakti undan wairu ni kwa ban pat ya ka jinglong samla namar ka por samla kadai ka por ka bas ngobang hado kata-kata Henrei la dengan keli ka di ka jingkeli usamla le ni ka ka samla kunung jubang ngasdang bale ya ka research banwat kabut ayu usamla le ni ka samla dan wan ra api ko ki para samla kilong kebi kilong pa ya ka jubab ha ka di ka janit usamla ka samla
Lalangan keli ki kemegi kpa ki badan hapok ka presbytery rambrai ha kadi kasni. Ko kilong kemi kilong kpa jong ka presbytery. Ayu binanong pidan banong syapang ki kon samla jong ki. Dan pidan lele ki kon samla jong ki bariu blai ngangai pinia kabur ban nga bagi kon samla ki dai ki sentiu ki skor ki ba penpo penpeng ya ka siyeng ka sem go jong samla ka jingim go jong pi kadai ka bakor dor haki jing kesam namar ba pi dai kisentiu ku ba penpo penpe ya ka jing kesam ngalai pan kran ha goi ka balam ni ha pan yai kejar bat enda ha balaya thai la yurum ha ka jing jong wei teman basan bat nilai syongkai ha jing jong teman basan bat kumdo kum galambi sabar kan usamla ubala dentai ubala penyang sniu hi ubala ak babriu ubayat na kamat jing jong teman basan usukun ut bet hu. And habang alay ibala buon kan ki kena samla ki ba ong kumta nakali ay teman basan balay ki ong kumta balay iyo kini ki kon samla ki le kumta uang pi pastor ko rukom jong isya ni baka no kono kalong yen ka ba don ye ka kon samla ka bala day ka por ban syong kurim ki rangken i kikin i kumta na ay jingmut ya pikir sen rang ke badan hapok taram prai persbeteri saya le kumta pi ladadon mano bayo badio jing yo thok siu bhada khot kerpang yang namar badai banga ba ong ye pi ban le samla pi dai kisentiu kiskut kabar la dengan keli ya kinong syarai ki pastor ki pasyong hazrong ki temen basan ki badan hagade kapor ko pastor ko temen basan pinon manong kumno syapang kini ki kon samla jopi by definition kinong pastor lengdo ki samla ki dekir shot jong ka balang pidai ma pi ki ban shan ya ka burom jong ka balang ka burom jong ka presbytery hangni haram berai ka syong hanga pada pi ki samla Lanangan keli le si hagadi ka poryo rang ba snong leni ki nongkit kam snong jong ka snong hangni hamaurok ngan ong ko rang ba snong pinon banong kumno siya pang kisamla urang ba snong bat ki nongkit kam snong kidong yang pastor kisamla kidai kinong yada kinong yada karibat kacaj benriu kan ong kumno siya pang jong pi kisamla Pi kisamla pi deki lawai jok kacet benriu. Dai naga di kadang pi para samla. Lada kum bakala bandriam lasakano. What's you see? Namar baro ke culture, ke ketin, ke telik, ke keren, ke riam, ke kana. Ke syong hapi kum ki lawai jong kacet benriu. Padai naga ni kadang bu so tham haka poetry ke jong u wanra iya ka dur jong ke por samla kum ke por liur. Kapor kapatom, kapor kapanyam, kapor liur. Pidai kisamla kibakordor. Bat kani usamla, wan hau jisu, usamla, ubadon hakapor, wan hau jisu wong, kae kabangan lek, bangan yo, ya kajingim, bom cokot. Kae kajingim. Kabar. Kay kabong niu samla udon. Om tang ya kapor kajing lang samla. Henry kay kabong udon kadai ya kaspa badi kapor. Mono bang kuaspa. Nga kuai. Tang syukil tulap kut sinon ngasyat kenen. Betul. Mono bang kuaspa. Samla pi kuaem. Balay bangi pensitong naman bangi kuat. Kajing kuat ikaspa kadai kababha Henry kadon kawai ka jigi thu khana bala om bakun ni baladon kawai ka nong hikai kalarung ha kawai ka kelas kabak syom ki khana school bat kar keli yo uwei u khana ubadang khana ret ka om varun ka kerteng jo u dai u varun ka om varun mekwa banlong ayu anah malahe varun u varun wang madam ngakwa bandan laispa nri pusan teliki kali ngakwa bandan kawai ka flight ngakwa bandan arpau teli ki bang akaun hakaleng ka pertai bak ngakwa bandan laipau teli ki yeng ong warun ya kata ngono hikai
Berkatakan ni kaya ka jindom ko ong barun habang nga kali me kwa banlong ayu nga sim kali me men aya nga ya ke isi ka bajrong adu kata-kata nga kwa men jubat ya nga me kwa banlong ayu ndalahe kapai siya kawai ka kena ka basyong hajan jong werun ka puja ka kerteng juga ka puja ka ong puja siang bawat ayah nga kajubab ka bajurong ko ba ay warun pakwa banlong kuno enda balehe kata ka puja ka pai siya ka mespat ka ong madam nga kwa banlong katanga ka jong warun kaspa kabas banengkong ka ba udon kadai udon nakapor ka jinglong samla kabaar uni usamla udon ya kaspa kabalay kabakordor kabauni usamla ubakli yung Jisu kay kabangale banganyo jiga jing imbom jukot kay kabaudon kadai baudon ya kajinglong reublay perhat mapi samla nagisipong taliki hukum ke balatho hagaktin gajong ublay inriu tali uni usamla wong ngaladeple yaki nadu mendang kana mdai ubar reublay Henry snap yang ko ki para samla Hapdeng kani ka udon ya kapor ka jinglong samla hakapor ka udon ya kani ka spa habo udon ya kani ka jinglong reublay hapersya jong kani uni samla udon ka jing sngaw teli baga jingmut jong ka jing im empala ban ai ya ka jubab ka hi ka jing im uni samla ubadan ya ka spa kadon ka jing bom hon ka jing im ka jung Uni usamla ubar reublay udan kajing snow bakadon ka ka batli apa kajing em kajonga bat lemba kani kajing kali ka penpau tengkreng hakamat jonga bat jongpi ya ka donut ya ka jingmut kajing pakat kajing long kajong uni usamla kajing terang kajong ka kajing em kipara samla enda haba kalaya keren gumtu pat ujisu Ujisu ukhat yu baruang lada mekwa banlong janai. Di ya ke bamedon. Bud nadin jonga. Ujisu ukhat yu ni usamla. Hagani kapor. Lado umon bantip ya ka jingmut ka basisha jonga jingim. Ka banengkong ka ujisu ukhat yu gadai. Kajingkat ban ilut bat ban bud yu Jisu samla jongkarai perai pres dekri pikwa bantip ya kajingmut jong kajingem what is life bud yu Jisu Ujisu ukhat yu ni samla buun ya kajing sarong jong kajinglong samla Ukot yu ni samla uban ya kaspa ka ubat. Ujisu ukot yu ni samla bung syadin ya ka jinglong reublay ka jogo. Put nadin jonga. Hanray ni samla ula kentaj ula paidin ni Ujisu. Samla pediang ya ka ka Ujisu utarwa ya ka jinglong jonga jingem. Habang ngapuli ya ka di kadakhat ngakan mau yagi senran ke jong Jisu. Pikan mau yagi senran ke jong Jisu. Abu Jisu ukhat yagi khon ke jong Sebedi. Ki yagi jar ke jong ki Harut jong kawan. Tak dia kata agak jemput ke jong perkat ke jong ki. Abu Jisu ya kenduk ya Petrus Harut jong kawan Galilei. Wong tubut na din jong Petrus ya galin. Ubud yu Jisu. Don kilong yang kilong sem joki senran. Kibasak kentai sak marway namar baki bud yu Jisu. Don ki kam ki jam ki baki senran ki trei. Habu Jisu ukhat ki ya ke. Bat kepikan mau ke ka baca bat Matius. Habu Jisu ukhat yu. Ya ka pisah ka jong hajrong jong kami. Tang ban bud yu Jisu. Uni usamla DM ban ya kata ka jinglong samla ban ya ka spa ban ya ka jinglong reublay wong ngamla haidin no Jisu
Klem ke jengmut, cho ke jengem ke jengmut. Samla cho ke rambrai presbyteri don ke ke bapibat ke jengem ke jengpi ke batek ya pi na bapin shem ya ke jengem ke basisha oh Jesu. Don ke batek pi. Lesi ka kam ka jam ka bapin trai menta ka tek ya pi na bapin yai bapin jam bapin don ka jingya jan bat oh Jesu. Lesi ka samla leni ki samla ke bapidon Kilong gajing tot ya pi bapin ai lot bapin e lot bapin bud yu Jesu. Jesu tang kawai ukot yu new samla e bud yana. Dai tang ha bapi pi e bapi bud yu Jesu. Bagajing em gajonga gajong pi kasadon gajing lot haka. Kabar kanang menum Islam. Om tang kajing khot ban e bat ban bud yu Jesu. Kajing khot ka baar ka bau Jesu u khot yu new samla. La da me mon ban long janai. Dilot ya ka ba medon. Bud me din jonga. Kajing khot ka jong Jesu yu new samla ka dai bu un pelot ya ka por ka jong ban u Jesu. U Jesu u khot yu new samla bu un dan rengkat ban u with him. Ukot yu new samla buunya yai rengkat batu to walk with him. U Jesu ukot yu new samla buun syashkor ya kajing hikai ke bau Jesu udon ben hikai you to listen to him. Bat kajing khot ke bakhadu ke bau Jesu ukot yu new samla kadai bu kuat bandon kajing adai ke bacan bat new samla intimate relationship. Hari ini samla ulat kentai wan ya kini kecing kuat kejok Jesu pai din negai ke bau Jesu terwaru kipara samla pi kadam kawai ke bokor dortam ke ba pi mau yu adam bat ke em kawai ni kejing du ha ka keper Eden kam dai ka bangi du ha ka keper Eden hari kejing du ka bakrau ka bau adam bat ke em kidu ka dai kejing dai ka bacan bat ublai relationship intimate relationship with God. Hari I know you ublai bau pa you kun jamu Jesu u Emmanuel ublai lem batngi bat kejing khot menta you new samla buun sim ya kata ublay lambat ni buun don gajinya day ubreu bat ublay uneu samla ukentak war ya kata sila banong ya nga pastor nga tingabun kam haki balang nga day u chairman nga day u secretary nga day u music secretary kumta tefter kajing kali hidon mo em kajing day kabajan padu Jesu na pedang penyathok yu wegi khon samla ha kadi ka dap balang oi ngam store mentang ani thok la sanya hab bi no ngong bale phik di ya kanok dang sudap ya thok ngan le kum no pastor ngadai instructori jam ko ke presbyteri ngahaban i marwai laisngi marwai ngapusan pin nem ige bahaya ige basem ke jopi pin don ke jinga dai pada play. Kalau kami lebih kuat bantip ya ke jimut ke pasisha jong ke jingem. Om tang ban i ban bul. Henry don ke jinga dei ke bacan pan ucisu. Kabanan kong ke jingkot ban i bat ban bul yung jisu. Ke jingkot ke baar ban pelot pon ban Jesu kabalai kajing khot kade ban long kinong talan Jesu dai tang haba pi bat pi but yu Jesu dai tang haba ni don kajing dai ka bacan bat Jesu bangi sodon ka bor ban pelayu bon nengi kisamna ni snyong tenat ni arwai kwayar ni dai kinong yalam ke barak ba hanrai piju plane em yu Jesu kejudan ne em ka bak temki aga doknot ka jampi bapin pla yu Jesu
Lada kampat don ka pukung kata. Tei pi dan don. Tempat don ke jingnya dai ka bajan. Padu. Nga ka ba bani tu pi ka wei ka jingjia ba ka don ka wei ka khana samla. Ka bangai ka kendu. Bat ka kerteng ka chong ka dai ka Annie Lombard. Kani ka samla ka ya thok shong kurim bat wei ni ginong temu pa paunam jo ka wei ka group ka badan hantai apa ore Amerika ka group striper let's see don pi ka samla ka batip ya ka group. Bat ka ya thok ina pang pastor nga day nga imja menshua da ka bang ngadi ya ka met ka jonga ngadi ka prostitute ko. Bat ko nga kawai ka janmit kay thu ya kata ka testimony ka jongka bat pila ban check ya ka baga interview ka da ka Joyce Meyer. Kong bah kawai ka janmit uway ni ki customer uong ya nga bangan up hakmat jong kawai ka ying mani. Bat ko ngalayay nga up yung ni customer bugun wan chang ya nga. Kong Andre kat bangan ang jan siya kata ka ying mani ngoyo snow ya ka jingruay ka bami na kata ka ying mani ka barway Jesus Christ ui yang naga Bible nga tibha kibarat kilang jamu la nga tuat uklan ngau kau ngam tip manu bayalam yiki kecat jonga bangan rung sapok jonga takayeng mani bat kau marsan rung sapok jonga takayeng mani barok si yang mani kipai sanga pising utuk ngariam kumno kau nadai kekenti demet Andai kau kalawan mi kawai kalau kebibat kalau kedup yang ngapar kalau duhai yang ko ong yang ay kini ko ong lada pikeli yang ka ay ka jeng im nganam la ban batay andai tang ka wi tang kani ngadon ban ong ya pi badai ha kata ka jeng ya kendu ka jonga batuni ujisu ka ba penong yang bangam la ban set ya ka ay ka banga ngalap nga syem ha ka jeng im ka jonga ya ka jengmut ka ba crown jong kani ka jeng im ngam la ban set ngakwa ban pla ya ka sikip perlok ka jonga bat ka di ka samla ka seng ya ka wi ka ministry hari Amerika kaya lam nagini nagamta kini kintai ki badi ki met ka ki prostitute ka seng ya ka wi ka ministry prostitute for Jesus samla don beketik ya bi banialam kamut bangin yeng banialam hari banialam dengan jinglong ke jingem ngaleng banai Bible study hagawai ka balang ngong ya kis ngababan play bat ngane ka kitab ka baar jong ki kam ki apostol barok ki badan hayeng mani ki play tang uway urang na ubadan hakamat ubayeng borong kamdan babukum kata ngong ya ki kitab ka baar ki kam ki apostol enem tho shudu kulam ka kot sana en tho ya ka ka jinglong ka jingem ka jong pi kum ki samla dan berketik ya pi banialam dan empat don pergi berpi pempat i pempat buat pempat don kejingnya deh kebacan padu jisu Hausnem sia jar kandai spak kandai punyo ho benai August jong tau snem layak armut ki kenthai ki papanam jong ka perthai kebenengkong kadai ka kenthai ka bab habriu kabagi nong shandur jong ka perthai ki kwak ban yok ban sham ya ka dur habriu jong ka kadai ka kuns em bar ka kerteng ka jong ka kadai ka lidi daina pitep ya ka e ka jingjiap ka jong ka kayap accident ka tega nong ba haperes ka jingiap ka jong ka kalong ka bala keren hadukat kini gisngi ka jing accident ka ba jakburom sitayo hadin ka jingiap jong kani ka konsim yap kawai ka temen ka bamdondor dandar ka ditang ka sister ka batray hapedeng kini ki badan ya ka jingpang yang lengkut ha ka tega nong ba hakal kata bat ka kerteng ka jong ka kadai ka Mother Teresa Mother Teresa kayo ya gaway ka award ka bakhrantam ka Nobel Peace Prize. But haswa bakal let ban shim ya ka prize. President jong ka Amerika ha ka por, President Bill Clinton khot ya ka Mother Teresa bakan wan syari Amerika, bakan wan yuk kecam syari Amerika. Ka Mother Teresa marsin yuk kecap hari Amerika kala ter persyak
ya Presiden Bill Clinton namar bu utmu ban wanra ya ketu Bill ban syong ban syong ka parakan thai parashan ram keren yu kala ther tenge ya Presiden Bill Clinton marsenwai kata kajing ya kendu jong ki media barok kilia be nadin jong Presiden Bill Clinton bat ki ong presiden sir medan ban ong kumno syap hang katu kajing ong jong ka medan terasa pite bu ong Presiden Bill Clinton kumno kalau kabar yana bahkan keren persya bat kajing im kabar im itenang hadu kata samla pikwa bantip ya kajing mut chong kajing im bu yu jisu your life will have a meaning pikwa banyo ya kajing mut chong kajing im dan kajing ajan baru pikwa banyo ya kajing mut chong kajing im pala yo ngakwa bantip siya panguni samla jia ayu bat kajing im kajing ngawat tip uyap ne uim ulek pasi ne ulek no yam ngam tip andre ka ketin ka jong ulai kam shem la sange hangda kidon lai teli ki ai ki bajia yo ne samla ki basnusi ka benengkong ka jingim uni samla ka kot ka jing syapting Kenal ukuli nganle ayu nganle kumno bangan yo ya kajing im bom cukot syakting ya kajing im kani kaya ipan kajing im kajing abang ngom kumta ngamut pada ka bapip pedang bat baibon yu jisuk kanam don syuk kajing koslai pinam don syuk kajing syakting em imei dang hudu brai August beladap iklat masla jong ni ka pertai iyo ya ka kajing pang ka babon ngi yo ka kajing pang cancer Hagan wow hagaway kajing hagaway kasngi iwan ba yung ngakon wat duway bangan yo ya kajing pangkaya duway baga presence kajong ublay kamday ban ni nanga kamday ban i ya kajing kasam kajong i apeteng kajing ngam duway ban yo kajing sok em lem ni jing snow ba protay ya kashitam nanam syapti tang banyo banjai batme samla kestan pikwa banyo ye kajing mut jong kajing em bot ton kajing adai batu jisu playo your life my life kandon kajing mut kabar kajing em kajing katap da kajing snowsi pet ye katu ketin kajong blay Henry habau tau samla uyok snow ye kata ketin ulalek no snowsi Namar balay, udan sibun kasma. Kajing smosi, kabalay par kabakhat do kay kabajia badulong samla. Kajing im kajumo, tap da kajing babe. Mi nagani kajing eseng ha gani kajan mi. Kay kajing yan. Kajing im kajung agadai. Syakri utrai kat bacing im nangsa asla jong ni kepertai ublay nagamataka purom jumu amen